ki Thok yu paitbah yang wanrah ke jingkylla ki kylla na koi ka party sa koi ka party na koi ka constituency sa koi constituency na koi ka government sa koi ka government kiyong hana bakin wanrah ke jingkylla atu paitbah kan ni ke jingkylla babakari ke jongi kadei ban kiu artet kayar arsot yano en keno kisandur penban yaladi kasan perthai kasan pergat kadai ban sandur ya kelawai jong ki longbian ki pateng ki banang kha samik sla perthai andai sousi pa abangi pek ya kini kita ke bangi ong ki kwan mentoi simet ki transnam ki kesan rempai ki rem dorba ki klenya tang ki cuat labam kabanganut lu banong bakidei tangki suri kok seni langbrot unong mi kman hadu kasgi ka khlemak ka bakhadu so berikut mensiang unong bi nganang klan mo ko ban bat bi atu syuki they tang ka state reservation policy kabang atawa mga ong bakalong outdated mengi jaitbynriew khasi kan ni gidon saupo kaba kiwei kaba mengi gidon kan ni yo saupo kaba kiwei gidon kan ni yo saupo nama tana ong long outdated don't come ban review ban revamp don't come ban pentamai ban kmi yang nama klaim dale siliang ya kita ki prado prasnam ki para jaitbynriew jongka mekhalya ka jongi laki khasi ki jaintia berki garo khnang magilai nginyo i baka jaitbynriew jongi hadin san posnam kan kio ngi i san posnam ha wara consultant na sabar daki polak daki folklore kito nanga bat napi hendai paitbah ngathai phunum kelek dari tangka state reservation policy ki phat yap na kasuki hapo ka assembly pilai ngatrai phunum kelet kita ki boong ki ieid jaitbynriew haswa banya si parang susu nangit skam phunum long lingo barden kom presiden rangba do